Nalor gi jinghikai bantip ya ka tho ka pule bat kiwe gi jinghikai bantip lag akor ka burom kasilem ai jinghikai Grace Foundation Secondary School Bhoirambong Haribhoi District. Mentak sengi kelapan ha perdano ya ka annual school sports meet ha ka lapan ileka ya gi kena pule jong ketika school hamadan ileka senong jong senong lumso oraman. La aruban kedau balas dang ye kene kelempung nadu ka lai terik uyayong arajar arpsau ha ka bakat to kene gi jingi lekai lapan long hamadan jong ka school. Hagani gejing penilekai gi kena school lala banyu iya gejing simbanta jong gi kena kentai bercenrang ha gejing lekai baper gi bakentop nadu gi bedang rit hadu gi balak kamsan banang penpu penping susu yang ini kesengi gi kena school gi lapat niru ya gejing syat bat gejing ruai rengkat ru gejing wan poi jong uba isnai hing ubri presiden ke kenhon yong main sku mukongsan nang ta uba albinus lengdo ubri MDC barim gathany ha gejing don lang jong gi bor peniat school ki nong kit kam jong school managing committee ubabu Aloysius Marbo ubari principal jong school gong Otrisha Warjri ibari secretary ke school managing committee uba TR Rempei ubari orang ba senong lumdai khala Bhoirambong uba man bha khongla ubari wei negri khot jong ka wei ke kenhun ke baju korsan bahai ke school khamtam se ke school nong kendong yak bala tip kum ka Bharti Foundation nanta ki kimi pa jong ikna lembat kiwei habayo banikran bat ubabu Aloysius Marbo ulong balpenlong ya kene sports meet kum kawai na kelenti bantip ya kasab jongki kena kenang ba onla banang kentiu susu ya kasab jongki kabanlong ru kum kawai na kijing penkre na kabenta ka jing rakhe ya ka jing ya lenti ka ba arp san snem jong school ban ai ya kijing sekri sak pa ba jong ne ka thany lengba jong ka jing ai jing hikai ya gi kena school susu ulai thu ru bahagi por ki ba kham manswa keni ka school ka jupenlong ru ya ka school mate lane la penlong ya ka school ha ka por man mate ban yo yarap na kabenta ki bom yo lat banwan school ha ka por manski henry ki batrang ban yo ya kijing nang jing start. Kapodon haga tig jompi kasong haga bor jompi lapi kwa bakan yap lane lapi kwa ya kabandi kasong hag simpiat tig jomki di kun samla te haga ne kapor ka menta ka ei ka banga kwa banong golong banga aingu bat ada songu sibun e ngakun kun sama jong ne kasong ba kane ka school hag islam ke badep ngai kung bakan sajana
Henry Delemba jong inong hikai ba kamtam Sherman School iba khongji isal khongji ibala penim pat sa chisen kabanga kwa banong kalong ba kasong hagakti jong phi kan hikai ya gaban peniap ne ya gaban penim ya galowe jong ikna school kibalong galowe jong gari bat jong kajaj penriu lara omdan phi kinong hikai kibalong kum ki kimigi pa nakabanta ka lawai jong kajaj penriu kawambot ba ka lawai jong ikna school ka lawai jong khun samla ki heparit haga imlang kasalang kan sajano khublai sibon ya phi shaman ya gading play stong jong phi ni kermen ba kanega school kadang im kanang bha kanang ya kiu sofrang bat khamta me kinong hikai kibalong ka jingkikli ya gaban pinkiu pustat penang ya kini ki hep kibarit ba tahakane ka por simpat ya gawai ka benta kabade bakane ka sports ka ai ka bangakwa banong lara kano ka jingale kai lara kano ki khna school ki bomdon ka jingale kai kumne kumbakalong kapelong ki khna ki batlot lane yau no ri rongpa lane ki no ki bahasan ki blahe khlem ka jingtrai au tang ka jingtrai khlem ka jingale kai kampalong ka pura ha ka jingim jong brio ka sport kalong ka badong kam e adu kata ngai khublai ka kerpang ki principal ya ka principal lembat ki nohi kai bafil organize kumkile ki program ya ka bar PI ya laitali ki bentai ki khna school ka banengkong galong ka jingkilamet ka ba PI ki kabar ka ba PI ya ka jingkilan mensim kabalai pade ka ba PI ya ki ya kata ka jingkilan jabing ka phang ka poin ka banengkong ka jingkilan jabing ka bangau ipi ha ka pasdang kata kalong ka ba PI ka jing start PI ka jing kai pidon sibun ka jinge ya ka ban pusut ya kata ka jingmut tu perkhat ka ba bha ka ba itnat haki PI ka disiplin masang khot besar ya ka bawan jene P1 namar ba ki hikai ke ha ka imlang salang ki hikai kumno bapin pule hikai kumno ya ka pinang pinstat ya ka pintip briu tiplay lara khem ki hikai ngam tharai ba phi baro pinatip yau bi si bat kumta ter de lemba ka jongki ka ba pinsatip kaneng kalong ka jinsa jingkemau ka jingim ka jongpi ba onda pin asal pin ramba pidan tangkum ha garda ka jongiru pinom yo isu kum kane ka jingim de nama kadaw ma kentui phi ki happy barit ki khna school bala heru ya ka finishing me ka kabu ya ka banne ho ya kano ka benta ka ba kino hikai kya ye phi kabar ka school ka hikai ka airu ya kata ka jingkilan minsim ka school kamje hikai tang ban kumno ban pulekot Henry ka hikai ru kumno ba pinpnon ka jinga jan bat ublei mene haswa bang program iwe na kino hikai kila pule yang nak tim ke jongblei kiduai ha shwa pinlong ka shwa banung sa class pijudon ka assembly ya ka ban duai kane kalong ka hikai ha school ba piyo ru ya ka jingkilan minsim ya ka ban pinkilan ya jimut perkhat ha ka bai de bat kamban ke jongblei ngatrai ha duai ki school kumang kemau ha ka por ka bang school ha por little flower school mau bri Nijudon ke period naga benta ke Bible class. Ki father in charge, father priest given ki parish, ki juwan hikai ya ke Bible. Baro ki jejnam kamdon ke jingfer, haga bapungkut kalong ba ka ting ki jejnam fer ki hikai bet ya ke kumnong inim. Kumnong in imha ya ke badi dur bat kambang ke jongble. Kata kalong ke hikai hakino kiniam. Den mat kadaw high school ru lamba ka school pio ka jinghikai ka bakum kata kabalai ka poin ka bakiwan hangne kumangal ong ha ka basang lara tang ka jingpule klem ka jingle kai kilan met kumne ka penlong ka patlot ha ka jimut ka perkhat ka jumpi ka jingkilan met kalong ka badang kame kalong ka bapin sutanat ya ka mensim ka jumpi ya ka bapin tipru ya ki basic kaya kabu kumno ban mane relay ya kabu kumno pile match pass ya kabu kumno pile kai football bat kumta ter
kino hikai ke baran bentai ya kaban hikai kamdai ke besuk yaki ya kaban hikai ya hi khamta mi ke hat ke bari hukumno ya kaban penilai kai bekumno pintip ya ki rule ki ain kanun jong kam sports del mata kadau kejingkilan met kalong ke badan kam hadu kata bat kam dei ru tang nak banta ka kot ke kya kan sadol ru ke por ke ba onda pilasan pilarang ba mano bantip pi phindai ukhlor jong ka jela ke jungi pi phindai ki khlor ya lekai jong ka ri india ke jungi pi phindai ki khlor jong ka perthei baro kawai ti khlei sibuan ya pi baro kham tam kinong pet ya kani ke channel bat ngi ket pocket biang ru ya pi wei bai wei ba lei try kan rat nang perku kerdo ya pi bat kham tam ba phin long briu man briu ha ke jing im ke jong pi ki ba pet ya kani ke channel di kakak teng jonga di Aloysius Marbo bat ha kani ke por ka di kata ke por ke bang ya le snobha bangi penlong ya kani ke sports annual sports school 2024 ka bangi penkut ha kane ka sni te khandiar chapang jong kane ka school ka jongi ka kateng ka de ka Grace Foundation Secondary School ka badon halum soping bhoi rombong te kelas dang kane ka school kelas dang house nem ar hajar sau bat menta kala longkum ka jing pen kre na ka benta ka jing dap ar hosan snem ti kane ka school kelas dang da ki riu rang ba ki bala perkhat bha nak benta ki jing bha ki jing miat ki jing yo jing mentoi jong kini ki khun jong ka than mingi jong ka them ri boy ti bala sedang ya kani ka school hi ki dai dai is BB Singli is studying bahasa Yomoi is DS Lamare ki bala ya sedang ban pen bha pen biat ya kani ka jaka ka them ri boy ka jongi ti ha ke jing yai lam ti jong kane ka school dan buan ki khna ki bla yo jing man toy na kane ka school bat om dei tang ha kata ke jing puli kwat puli puthi ke baman ka sni rei hakum kane ka puaru ki dan buan ki jing man toy na ki wei pat ki lat ki lam ti kum ka school ka jongi ka bala pen mi bala pen long ru ya ka school miet ka school ka bangi pen long ha ka puar jan miet ka bam bentuk kan ku jongkam NIUS bat ke NILP bat kani ka jing kadai ke sisa ka jing mentoi ru umdei tangi ki khna ki bawan school man ngasni bat kham tam ya ki turu ki ba film wan ba man ngasni te kani ka e ke jing thmu ka ba khong san e ha ka school ka jongi ban penlong ya kani ka annual sports meet kadai be ka ba umdei ban pen pro ban pen phu pen phieng ya ka jabieng dei tang ha ka jing puli kot ban pen pro ya ka jabieng ban pen wan ya ka jing nang ka jing start jong ki khna dei tang na ka liang jong ka kot kham tam ha ka ni ka jup ka ba menta rei ka dei ru na ka banta ka ni ka jing ki lan met kum ka ni ki sports ti ka jing ya ka sports ka dei shisha ka ta ka lemti ka ban ya lam ya ki khna sha ka ta ka thong ka ba ki don ha ka jing im ka jong ki ka man na ka sni hoi ka thong lengba ka jing puli kot ha ki kot kisla bat don buon ru ki khna ki bale sia ha ka jing nang ka jing sa da ka jing puli jong ki kham ki dot ki shem jing e ban yo yaw taw so na ka kot rei don ru ki khna ki ba yo yaw so jong ka jing im ka jong ki lengba ka jing le kai te ka thong ka ba wan ra man ya ban ni le kai ha ni ka sport ka dei ka ban ya lam lan ti ki ban prat lan ti ki ba kum no ba ki ru kin im la sha la chi si lengba ka jing le kai ki sports ka jong ki